Kenegri ke Akashwani Shillong ke khubor ban puli da ila seudor sendram kimat ke bekongsan jong ke khubor nda ke janmit soskular ke sorkar Meghalaya ber ke Mothers Union Tura ai board pura ke sorkar jylla ya ke Meghalaya Police ban tohkit halor ke jingshah penyap Raja Raghuvanshi khlem kano ke jingtuklar Kyntu Myntri ki kampo ïing Amit Shah ban pynkhie ni ki jait ktien ki bapher ri India ban ïalam lynti Shah ke jingkiew jong ke India On mihkhmat sanmut kino Meghalaya ya kari India hak Asian Muaythai Championship 2008 ha Vietnam. Ki khubor ki babnya. Katnat Puliputhi jong sorkar Meghalaya Lingbag State Project Office State Education Mission Authority of Meghalaya Samagra Shiksha kalapan long Education Conclave 2008 hak District Auditorium Tura. Hak ba hak ni program na soy ya ka MOU na ni soskular ka jini sung tho jingwat bat ka Mothers Union ban IT palat arphau tli ki school bat la palat ba ru ya ka Meghalaya School Quality Assessment and Accreditation Framework MSQAAF but ya ka CM Impact Meghalaya Learning Enhancement Program MLEP but hag jogo por la samro ya ki educational tablets cha ki khana school ki beranjing duna habakran kum ukongsan Myntri rang ba ka jylla ukon rat sangma ulakdo ya ka jingkongsan jogo jing soy ya ka soskular but ka Mothers Union but ula penshai ru ba ka sorkar kan omdo ya ka bor halor ki ki arphau tli ki school henrai ka Mothers Union kan la banirap ban pentulon ya ki kam Myntri rang ba ulakran ru halor ka youth development strategy ka jingbay pisa jo ka sorkar haki sports but ki kam ki biadai ba ka culture but ki kam penroy nak banta ki samla Ula penshai ru ba ka Tura Medical College kendai ki jaka puli ba penyat da ka sorkar bar ki babun ki seat kendai ki government quota Myntri kenat puli puthi urakam e sangma ulaban halor ka jingtrai jong ka tnat ban kentiw ya ka kerdan jong ka puli puthi ha ka jylla Katba ka jing tohkit halor ka jing shah penyap jong Raja Raghuvanshi na indoor ka danyat chakman u Chief Secretary ka jylla Meghalaya u ba DP ïalam ula ong bang sorkar jylla ka dap ban aibor pura ya ka tnat pulit ban tohkit halor ka ni ka jingja khlem kano ka jingtuklar Wat hapadeng ki jing penbor na shabar kamtam na kaliang ka longyeng ka bishakta ban IT no ya ka ni ka kam shiki bor ki bahalor hadin ka jing jaklep jong Raja bat ka sunam Raghuvanshi u ba ïalam ulaban baki pulit kila penlong yang jing tohkit ka balait luit da ka jing kershan bapura jong ka sorkar ka bala penlong yang jing tohkit ka seiso hado banda yo ban kem ya ki bidan kti ha ka ni ka kam Hapadeng ka jing pynkhie jong ka Garo Hills Autonomous District Council GHADC na ka banta ka election ka baon salong ha ubanay rempang na ni ubanay leber ha usnam ubanwan ka seng congress ka penpal ka jing thumu ban yakun ha ka ni election ka working president jong ka state congress ka Deborah C Marak ka laong ba ka seng ka nang penbit penbiang menta ban pynkhie na ka banta ka election ka laong ru baladap ban thong biang ya baro ki block congress committee ban pynkhie ban penklan ya baro ki constituency bat ba ka jing jait ki kertong Kansas Dangshan ha ubnai nailar nani nailur MLA ka Jowai ubadairu chairman ka Meghalaya Urban Development Authority muda umawela miki shilla ulaong ba kadai ka jingthrang jong ban maramat ban penbahab yang ya ka kyang nang ba stadium ka badai ka stadium ka blarim tam harilum jantia Umashallah ula kadauru halor ka jingdan kam jong jing trailang jong nong shong shnang namar kumu MLA ka long ka badan kam ba kinu ki kam ki betmu nagamda ka jing min to jong ki pat ba kinyo ya ka jing minjor ba ka jing kershan jong baro kinu dan benta kam tam e kinu lekai Umashallah ula krani gani hadirin ka jinglet jurip ka badang shen ya ka kyang nang ba stadium hajawai ka bala penlong du sembut Myntri rang ba ka jylla umasnya bhalang dhar kum shibenta jong ki jing pynkhie na ka benta ka National Games 2008 President ka seng United Democratic Party UDP ubadairu MLA ka Mairang uba met ba lingdo ulakran halor ka jingdon kam ban penklanya ka Meghalaya Residents Safety and Security Act MRSSA hadin ba ka cabinet jong ka sorkar jylla ka larai ban khmi biang ya ka MRSSA da ka baong ba ka long ka sinjam ka bakongsan banile persha ya ka jingwan rung jong ki brio na shabar jong ka jylla uba lingdo ulakran shairu ba Umyo ka no ka jingduna ha ka MRSSA berulapun kan maru ba ka State Assembly ka ladap ban pass ya ka resolution ban Kyntu ya ka sorkar pedeng ban pentri kamno ya ka ILP na ni ka inline permit ha Meghalaya
Meghalaya State Planning Board kadon ha ka final stage ni ka benta ka khaddo jong ka jing pynkhie ya ki jing ai jing mot jong ka ban pin be ya ka jing theng kali ha Shillong haba bentip ya ka ni chairman ka Meghalaya State Planning Board uba met ba lingdo ule thu halor ki jing persang jong ka board ban pin be ya ka jing theng kali ulo ang baka jing kren ba kitnat ki bapher kelas dang house nam baladam bat sakawai pat ka jing lang on sa penlong haswa bakin pendap bat ban pha pat ya ki jing ai jing mot shaka sorkar jylla kani ko khubor ko wan chapi nak Akashwani Shillong Myntri Myntri kampo ïing jong sorkar kami Amit Shah ulo ong bakapor kala day ben pynkhie biang ye ktien ki bapher ki bedan hari India bat ben ïalam ye ka perthai daga jing sarong ya ka jing riuspa jong ki ktien tenrai haba kren ha ka jing lang play ka wei ka kot ha New Delhi usha ulo ong ba ki ktien jong kari India ki ktien jong kari ki long kom ki mau corridor jong ka kolshor da ka banjur halor ka jing dan kam jong ki ktien ki bapher hari India ban penklai ye ki history ba ka kolshor jong kari usha ulo pen pau ka jing songs kam ba ka India ki ktien ki ïalam ye kari shagi kerdan ki bahalor ha ka perthai hashwa usnem alhajar sapo hinyo Sanmut ki samla ele akai na Meghalaya kin mihkhmat ya kari India ha ka Asian Muaythai Championship house nam 100% kaba onsalong ha Thai Nguyen province Vietnam na do ka arphoterik ha do ka arphunreuterik mentau benai kini kino ele akai kin yakun ha po United Muay Thai Association of India UMAI Hashwa ka jing mi jongki ban cha Vietnam ko Muay Thai Association of Meghalaya MTAM hapo ka jing ïalam jong president uba Angelus Sun kila ai khublei bat kurkhu kurdo ikino ile kai ha ka jing ïalang bala penlong hne ka sni ula ai khublei ka sorkar jylla halor ka jing kershan jong ka ban Kyntu ka Muay Thai bat ban penyo ru ikiran san ban kiew bat ban nishim banta ula pen paru ya ka jing kermen ba ka sorkar jylla kan mihkhmat ban yarap bat ban kershan ya ka kanhon ha ka liang ka pisa Daga jing thu ban hi kai bat man pen kuk bor ki pat ba shapang ko hok ba ka jing kit khi jong ki kom ki nong penan kam ya ki telecom service ka telecom regulatory authority of India TRAI ha ka jing tri lang bar ka mairang Presbyterian Science College Eastern West Khasi Hills District kala penlong ya consumer outreach program hne ka sni daga jing thu ban pen thu pat ba halor ki sinjam ki bapher ki ba ka TRAI kala shim na ka banta ban yada ban ajung mentoi ki pat ba ha ka program kala don ka jing pencil thu halor ki mat ki bapher na ki riu shampang jong ka telecom department ha ka jing persang ban yakan do bat ki brio ban sngap iki jing e jong ki ulmat e kan nong po oba miral bon sim ulalai ban jingo ikinong shong shnong ka umdo kha them bar ka umdo kha lom ki ba ha po ka nong po constituency ha ka jing kan do ki nong shong shnong ki lekren halor ki jing dan kam ki bapher ha ki shnong jong ki uba miral bon ula kular bo penyo ikijing dan kam jong ki ber ula IT ru ya ka work order ban maramot ya ka surak ha po ka special rural works program ha ka jing lot ka ba arlak tingka Kasinjo kirang bashnong ka Ribhoi district kalapan pal ka jing songkhya ka bajur halor ka jing pensating jong sorkar ban pelat ya ka pisa bai tiar hapo ka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act MGNREGA ka batip pai ba kum ka jing trai shispa sngi laong ba ka jing sateng kalapan thot iki kampen roi ki bapher ki babuntali shnong hapo ka district habakren shiki nong pathai khubor chairman kasinjo kirang bashnong uba BB makdo ulaong wandu unai lo jong snam 8000 ka sorkar kamshim la palai satya ya ka pisa ha shaban pinkot ek khubor sa shisen ki mat ki bakongsan soskular ka sorkar Meghalaya ba ka Mothers Union Tura ai board pura ka sorkar jylla ek Meghalaya Police ban tohkit halor ka jing shapanyap Raja Raghuvanshi khlem kano jingtuklar Kyntu Myntri ki kampo ïing Amit Shah ban pynkhie ya ki jait ktien ki bapher hari India ba ïalam lynti sha ka jingkiew jong kari on mihkhmat sanmut ki nong Meghalaya ya ka India ha ka Asian Muaythai Championship 8000% ka balong ha Vietnam Katuku khubor kalakut kablawan chapi na Akashwani Shillong